Gospel kat kumu Markus kalonong gaba saw kat khot gaba saw pheu ulong te haki balai philong ki ba shep teng kata kata kumno ba phim don kumno ba phim pat don ke jingai hanrei kile shep teng shikadai e bat kile kren para lokhi uni ulong e sha bakal ero bat dureu di ki ya ko ngo yu ketin ke jong ble ko ong ba jisu ong ki balai ba shep teng kata kata kumno ba phim pat don jingai kini kisenran kila abot ujuskus katukan nipor kila abot ujuskus nduk khrimat ka ba ukhot ki ko ngu bat ki bot ujuskus bat kini gede ke khlimat ka ba ujisu ong bale pe phi shepteng kata kata kumno ba phimpat don ke jingai bale ujisu kumne kadang kolong ba larangi puli kidi khot ka ba sheneng nginyo i hangni ba kadon ke jingki eryong ka bajur ka bakraw ang gari kakhin ka joblay kadon ka jingat phalung ka bahado kata-kata bat kini islan kidon plang ka jing shepting kini islan kidon plang ka jing shepting namar ujisu uthya bat kila kren ro ujuskus kila kersiu ujuskus ki ong ko kan ran memsut nyaw yangi bangin sayap no namar bakil amat ya gani ka jing khi gani ka eryong ong gani ka tin ka joblay bat lengba jong gani ka eryong ka penki ya gani ka ling ka jongki kat bagidang don haga duriau ong ka tin joblay lama ka ni baka paulut ka e ka bron shapo jongki hado bau jisus ong bale be phi shepting kata-kata kumno ba pimpat don jinge ka pauno kata ka bodon hapo ka don jiki ka ba kimpat don jingai yo juskus kimpat itu yo juskus ba udeu mesia udeu khon jong blei udeu nong suspa joko perthai hangni u juskus yo i bat usngo thu ba gadon ka ai ka ba shapo gadon jiki ba kimpat don bat kata ga de jingai kata ga de jing sngo thu shapang u juskus bat leng ba ka ne ga jingjia ni yo i ba ka pau no ka ai ka bodon hapo jongki ki prolog bi jinga ki ba page ga ni video menta don sibon na preng jingi ngila le jingseng ngila long kita kristan do bangi dangrit nado palakhai ngi mo ngila long ki kristan ngila wan nagi kristan ngila jingseng ngila le chigi bible study bat ngila chigi jihkai ngila yo ro ik program bateng teng haba gi mat ik jing le ang ga jing ji haba gi mat ik jing an phlung ka pau no ba ka don non ji ka dang long thali bangi pat don jinge bat kani gede ke bajia ka bangyo i hagini kisi ke bajia wat hagai ngasem ga junga ga jongpi babarbor bunsin ba ga jim ga junga spi ba haba jia kanu nu ga jing le ga hagani ga jim ga junga spi hagai ngasem ga jungi ka pauno ka ba shepok ga don junga spi ka ba ngimpat don ngimpat don jinge ngiklet no ikika barok ka bangilio ngiklet no katu barok ka bangilio ka bangilet jingseng ka bangi pendep lut haga balang ka bangidon kala jaklut bat kam don su hapo jongi kapen pa bangin pat don jingai ki plo singa kene ge jingjia kene ge jim ge jaspi teng ka pelong ngai pi bangin singo thu ba pleng nim pat singo thu ge jim kristan ka basisha bat ka de ngai pi bangin singo thu lamba kini ki ge bangi mat ka bangi yai lamba haga ge jim ge janga bat ge chongpi teng ke jingjia ke jim jaspi ka pelong ngai pi bangin yo ge jingai ho juskus bangin don jingai bangin singo thu bangin long thali bat bangin yo juskus haga jim ge janga ge jongpi teng ha bangi mat ke jingai ge jingle ngidon pleng ge jing shepting ngidon pleng ge jingki ge jingkulmar ngidon pleng ka ba kata ge benta ka bangim singo thu singo tha su hanrei ki pro ge bisinga balang ba ge ne ge jingjia bangin singo thu baka don ji dang long thali bangin pat don jingai bat ngi singo thu bangin don kam ye juskus haga jim ge jinga ge jpi bat ngi don kam ban singo thu badan bangi don kam ye ga jingi dei bat juskus ka ba shimet compare kat no phile jingseng compare ka e ga ba phila man pedep ga balang ga ba pidon pelo bijinga lara gini ke borok ga ba phima ga jing jpi kidang yok man pen khi ban pen shifting pi bat phim singo thu singo thau kan ma ke ne ba ngimpat don jingai ki pelo bijinga bau jisu dong ngai pi balai ba philong ga ba shifting kata kumno ba pimpat don jingai abakatu phila shikri nga habakatu phila i ki kamba ki bangale ga jim jpi kumno ba pimpat don jingai hanga teng ngi sha kali kita ga jikli ho blai kumno bangin pat don jingai
haba katu ngila le jingseng, haba katu ngila long khot, haba katu ngila la pendep lut ke barok ka bagi dei pendep, haba katu ngila i ki kamba ki bau jus ke sule. Balai pat bagi padon jingai belum singa. Kadai-kadai ke singi bangin singot hu, baka ega bangi mat ke jim singi, kadai bangin yo ke jingai, pat kadai ge bangin singot hu, syai, jika di jim kristan ke basya, bagi don kam yu jus kes, baka don uji ke dang long thali. Bat idon kam mat khot pat Jesus aga jim ga jangas pi idon kam ban singo thu bo jisu lawan chen ga pathe ban pendim mingai pi ban pendap ini ga donut ga bathali ga junga mat ga jong pi phai shu Jesus de ga donut barok pro jinga pediang jus ya jisu ga donut ga jong pi khot pat Jesus kum bagi sanan ki khot pat Jesus haga ne klimat ga bomenta bat lang ba ga jing jia ki sanan ki singo thu ba uniu de khon jong blai balambang ga jing jia ga pen perkhat noi ki kapan berkat iki bau jisu dei khon jong blai ki prok bijinga ki bapai ini video menta baro yo le se don range pi mat ke jing le pi mat iki baro ke jing pi pada pa pi mat ka paulut baro ka badan hopok jo pi khot karpa jus ke sklop jinga pediang ne jus ke sidon ru pi kini ke jing jia kini lame pi ka ba pin itho jus ke haka ba pindon na gajing day ba Jesus ka ba shimet klub singa ublen kurku